Khublei ïa phi baroh. Ka Border Security Force, BSF, ka khot application na bynta ki candidate kiba lah ban apply ïa ka post jong ka Sub Inspector Technical Group B bad ka Constable Group C ha ka Border Security Force, SMT, WKSB, lyngba ka online mode na bynta ka vacancy jong u snem 2021. Ki candidate ki dei ban long ki nongshong shnong jong ka India. Ka last date submission jong ka application ka dei ha ka 12 tarik July 2021. Ka post ba nyngkong ka dei ka Sub Inspector Technical Group B, number of post 22 tylli, category wise vacancy list. Na bynta kaba nyngkong, vehicle mechanic 12 tylli ki post, auto electrician saw tylli ki post, storekeeper hynriew tylli ki post. Ka upper age limit ka long 30 snem, ka relaxation 3 snem na bynta OBC, 5 snem na bynta SC bad ST, bad 3 snem na bynta ex-serviceman candidate. Ka salary ka long 35,400 haduh 1,12,400. Ka kyrdan jingpule ka long ka dei ba phin pyndep ym duna ïa ka 3 snem ha ka Diploma in Automobile Engineering lane Mechanical Engineering lane Auto Electrical Engineering na ki institute ba la ithuh da ka government. Post kaba ar ka dei Constable Group C, number of post 88 tylli. Te category wise vacancy list ka long OTRP na bynta ki shynrang phra tylli ki post, OTRP na bynta ki kynthei kawei ka post, SKT na bynta ki shynrang hynriew tylli ki post, Fitter na bynta shynrang hynriew tylli ki post, Fitter na bynta ki kynthei kawei ka post, Carpenter na bynta ki shynrang saw tylli ki post, Auto Elect na bynta shynrang khyndai tylli ka post, Auto Elect na bynta kynthei kawei ka post. Vehicle mechanic na bynta ki shynrang 17 tylli ka post, vehicle mechanic na bynta ki kynthei lai tylli ka post, BSTS na bynta ki shynrang hynriew tylli ka post, BSTS na bynta ki kynthei kawei ka post, welder na bynta ki shynrang 10 tylli ka post, welder na bynta ki kynthei kawei ka post, painter na bynta ki shynrang saw tylli ka post, upholsterer na bynta ki shynrang san tylli ka post, turner na bynta ki shynrang san tylli ka post. Ka age limit ka long 18 snem haduh 25 snem. Ka relaxation 3 snem na bynta ki OBC, 5 snem na bynta ki SC bad ST, bad 3 snem na bynta ki ex-serviceman candidate. Ka jingïoh ka long kumba 21,700 haduh 69,100. Ka kyrdan jingpule ka long ba dei ban pass ïa ka class 10, ryngkat ruh ban dei ban pass ïa ka ITI ha ki respective trade, bad khamtam ban dei ban don ïa ki experience ym duna ïa ka 3 snem. Kumno ban apply na bynta kine ki ar tylli ki post? Te ki candidate kiba don ka mon bad kiba lah ban apply kin apply lyngba ka online. Ïa kane ka site kaba nga la buh ha kane ka screen. Lai tylli ki step kiba batai ba kumno ba phin pyndap ïa kane ka application. Kaba nyngkong ka dei one time registration, kaba ar ka dei filling of online application, kaba lai ka dei payment na bynta ki examination fee through prescribed digital modes.